la jingjah rngai uwei u rangbah uba la tip kyrteng kum u Bah Carlos Tron na ka shnong Umar na ka thaiñ Western Ri Bhoi, uba la jah rngai khlem wan phai ïing shuh mynta la kumba 10 sngi. Kane ka jingjah une u rangbah ka la pynlong ïa ki bahaïing hasem, ki paidbah nongshong shnong ba kin sah hapdeng ka umdum, namar haduh mynta kim don ka jingtip shano u leit bad shano u don. Katei ka jingjia ka dei hadien ba utei u rangbah u dang wan phai na Lawmali na Shillong ha ryngkat ka kiaw lem bad lai ngut ki paralok ban leit phai sha shnong Umar bad haba poi ha surok bah ha Umran, Ri Bhoi District, utei u rangbah u la hiar da ka jingthmu ban leit shabar, hynrei kaba sngew lyngngoh utei u rangbah um shym la wan phai shuh. Kitei kiba don ha katei ka kali ki la pyrshang ruh ban leit peit ha katei ka jaka kaba u leit shabar, hynrei ki khlem lap dien satia bad ki la leit ban pyntip noh marmar sha ki pulit jong ka Umsning Police Station. Na ka liang ki bahaïing hasem utei u rangbah mynta ka sngi ki la pynpaw ka jingkut lad kut lynti ban leit wad ïa utei u rangbah kaba la kot haduh ka 10 sngi lynter, hynrei kim shym la lap dien ei ei. U Bah Andres Tron uba dei u para jong utei u rangbah u la ïathuh ba naduh katei ka sngi kaba utei u rangbah u la jah, na ka liang ki bahaïing hasem bad ka shnong ka thaw ki la ïatrei shitom ban wad ïa utei u rangbah, hynrei haduh kane ka sngi kim shym la lap ksai lane lap dien ei ei halor ka jingjah jong utei u rangbah. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia jong une u rangbah, ki la dep ruh ban buh ïa ka jingujor ejahar ha Umsning Police Station, hynrei haduh mynta na ka liang ki bor pulit kim pat ïoh kano kano ka khubor. Na ka liang u Bah Andres u la buh ka jingkyrpad sha ki paidbah ba lada ki ïohi ne tip shaphang une u rangbah ba kin pyntip lem sha ki pulit lane sha ki bahaïing hasem. Ha kaba ïadei bad katu ka jingjah jong utu headman kur jong ngi uba na shnong Umar, u la jah naduh ka 11 tarik. Te hadien ba u la jah kumtu, te na ka liang ki bahaïing ngi la buh ïa ka FIR hapoh Police Outpost Umsning. Te naduh katu ka por ba ngi buh ïa katu ka FIR haduh mynta na ka liang jong ka Police Department kaba dei peit na kata ka Outpost Umsning. Te na ka liang jong ngi bahaïing ngim ïohi dak ei ei ba kin ai kano kano ka information sha ngi ki bahaïing, ki la leh ha kano ka rukom bad kumno ki la bud dien, te haduh mynta ngim pat ïoh ïa ka jingtip. Te kata ka dei kaba ngi ïakynduh na ka liang jong ngi ki bahaïing. Te lyngba kane ka khubor kaba ma phi phi kwah ban ïoh jingtip, te na ka liang jong nga kum bahaïing, te kaba nga kwah ban kyrpad lane ban pynsngew lem sha ki babun balang mo, kum ki paradoh parasnam, lada ki kynduh ïa une u briew jong ngi uba kumba ngi la phah ha kitu social media kiba la dep, ïa ka dur ka dar jong u ngi la dep ai. Lada don mano mano ba ïohi te sngewbha ban pyntip lem sha ngi katkum ba utu number phone na ka liang ka kur jong ngi ngi la ai. Kata ka dei kaba ngi kyrpad. Te haduh mynta kane ka 20 tarik mynta ka sngi, te ngim pat ïoh kano kano ka khubor. Te na ka liang jong ngi ki bahaïing hasem, te ngi la poi ha ka kutlad namar ngi dei ki baduk ki bakyrduh. Te ngi la kut ka buit ka bor ban wad ïa une u briew. Te ngim don shuh ka buit ka lad kumno kumno. Hynrei kaba ka jingkyrpad na ka liang ka jong ngi kum ki bahaïing hasem ka long ba sa tang ki bor jong ka sorkar kumba ngi la dep buh ka FIR, sa tang kita hi ki jingkyrmen na ka liang jong ngi. Hynrei da ong da ka bor jong ngi ka kur nangta bad na ka liang ka shnong Umar, te ngi la ïakren, ngi la ïakynduh lang ba ngi la poi sha kaba kutlad bad kaba ngim don shuh kano kano ka lad ka lynti kaba ngin pyrkhat ban wad lane ban bud dien ïa une u briew. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynshai lyngba kane ka social media kaba ma phi phi kwah ban tip ha kaba ïadei bad kane ka jingjah jong une u headman jong ngi. Te na ka liang ngi kwah ban tip ba ha kano rukom ba hap phah ha phi ka ha kita ki briew ban ïakhun ïa une u ba kma mynta u bajat. Long ong ba cham da e paralok phi ba ithuh. Kali sa phone phi, phone chaw nga la sip la mali ong. Te phi ha kano rukom ïadei phi bad kita ki paralok phi ba dei shim ta ka lit ta. Oh, long ma, nama. Phi ïadei namar ba nga trei ha block la ithuh ithaw la sa phi ïadei. La ngi ïathuh kyrteng ki. Bu arngut, kano ngut kita paralok. Kano ngut kita paralok phi ta. Tip nga da ka dei ka nang ngut. Ka kiaw lei hi ki elang tu. Kiaw. Mynta la shnong la mar ka kiaw lei. Kiaw. Te hadien ba ka mut ban leit phah shim hata dei ba phi te ba phah. Long ba ïadei paralok bad kita. Da ai nga number phone mo. Chah ra ba muid, da muid je armin hadien la ïap kan khon. Kas phah buh se ong. Te kata ra mut u ba leh ra ong ba kit namar ba. Ada ïap khon sa suspek ni tu jingjia ko. After sma ban leh o ba la sip ka da un ra ga ni ha nongpo. Te nongpoh ban de la ar ki trai le rah ban sha Lamali. Rah da ka ambulance. Tip re la nongpoh sha ni de la terma nongpoh da la ka ambulance. Ka mut na nongpoh sha ni te. Tip re ta de. Surok dei ka kati ka surok ba wan. Dei ka dak wei surok ong u. Dei u nongtonoh u ïa ba sniew kumta ong u. Kono ki to. Ha, ka ong ma. Kat bakla phi kata ong u. Te ka dem sait alait phi alait ong de. Te se dei ka phi kata te se ong ong de. Te tu achar ba pun. Dong uta u ba jak ong u ba dei. Ha, men dei senoh ïa ong. Da dei ka tu surok ba wan Nongpoh nga ra tip bha ngam tang o. Te mar batai u ka ïa ba phi mar kylli phi kumno kumno ba la ïakren bad kita ki bru, bu u bad kita ki bru kali. Mar ïa kylli phi kumno kumno kren sniew ki, mar ïa kylli phi kumta. Mar ïa kren sniew ki, mar ïa la thuk ki. Mar ong ba cham. Mar ong.